Ka BJP Meghalaya ka Prem juga ke Kongres support ka jingla Rahul Gandhi ibra pelong ya ka doba parlimen tangkum ke basa khoi ban hala bathau kendrum kendram klem sengap ban yatai ni habagran menta ka sengi ujang sekretari ka BJP Meghalaya ba wan kit pochna ulong ba ka BJP ka Prem juga ka jingla ke Kongres hak jingla Rahul Gandhi nama bagila pelong kam ka ya parlimen wat haba nakaliang ka soka NDA kala kloi ban jubab ya ka jingkwa jongki halo ka jingla tu ki jingkli nit bat kiwe kiman ula kan tak kelaru bah kan yaki semla puli hajarkan haba ke kongres kai terang bat ka soka hakate ke jela ka kaprip yaki keman bat ka keloi tang menyalam bakla yo pai ba ban buri yaki jing bakla jongka Thì cũng bởi vì bà wat la menteri ki kampo yin wa Amit Shah ula long ubakloi ban juba ya bro ki jingkeli hayin dorbar thau an nai ka seng kongres hapo ka jing alam jong Rahul Gandhi kam shimla ailat sakya ya yang dorbar baganya chkmat baganya bet daga bepuntut kumne kumtai man la kasngi ningkong Rahul Gandhi ula dawa ba menteri badi pet ya ka kampuli puti udan Dharmendra Pradhan udai ban e no kam nang ta ula dawaru badai ban yatai halot ka nit hayeng dorbar bat ka sarkar untang bakala ailat ban yatai ya kani ka phang hendrei kalawara sundon daki kendon daka an ka beperking susu ya ka rukom pelong eksamen hapokari brokawai ka sarkar kala simkhya halot kani ka jinglat tu jongki jingkeli jongki eksamen bapher bat kala penkiru ya ka jingpen stom la dalap ya ki babakla nadu pasdang ya ka dorbar liur au banai na itung ka sarkar kala plelut kilat kilenti bandon ka jingyatai halot ki mat ki bapher babun bat khamtam haban wara susu iki an kiba don kam hapokari henrei nagalyang persya balayalam da seng kongres kam shimla ailat satya kani ka pen pau shai ka jingle bam setnyong jong ka seng kongres bat ka jing bamburom shu ya ka yeng kentang jong kari ka parlimen hakaba ki nya ki jutang kim don dor shu namar ka jingle asap jong ka seng kongres hapo ka jingelam Rahul Gandhi hadalhi men badang iki kisamla pule halor ke jinglat tu ki jingkeli por ka nit ka seng kongres kala peni baka yang ringkat bi kisamla pule henai ha jela Jharkhand baka senchar lang bat ka Jharkhand murti morcha ka ju hi ka seng kongres ka khaprep ki khmat ha ka por bi kisamla ki khi halor ka jerse tungkam jong ka JPSC ki sha bom ki sha tit bat ki sha siat dergas ka penpau shai ya ka jing arsap kinongelam ka seng kongres ki pakloi panyalam bakla ya ki pajba wat ban pensmo ko baklaru ya ki an bapher sha ki pajba tang ban buri ya la ki jing duna joki hajaka bakin long kita ki khot yang persya bai ban ailat bandon ka jingyatai hapo ka yeng dorbar pausi ka seng kongres bat Rahul Gandhi ki pet yam rem penban kumta ka seng BJP kum ka seng BJP ngidawa na Rahul Gandhi bat ka seng kongres si barakoy baki dei ban panmap na ki pajba jonggari halor ka jing yalam bakla jongki bat ka jing bam ailat ya ka parlimen bakan trekam kat kum kirkom ki badai ka badai namar amtang baka serwa ka por henry ka serwa ka pisa khajna jongki pajba namar kama ka parlimen ka diga jaka ka bakentang ban yatai ki jing e jongki pajba tang ban supen tumar basakhoi kumbakwa ka seng kongres ula shimi kata moral responsibility but ula resign but ka sarkar ka shim khya lo hadu kata ban wara senan ka ang ka perking susu bakanum jaso nang ni Jadi anu kita buat waktu ni tu. tapi lagi mentaba ka ngatrai la dalap ngatrai ka fine tu ki kala he ngatrai ka apa sudu spokro nang tha ka imprisonment period kala nang ki labon ngatrai Jadi kalau dokumen kami tadi buat lead dari question. ngatrai ka investigation kala ya klai kala dang ngajing syakem yung ki babun ngatrai ngimdon ka benda pataitan kata ngin kan be ha be di phang ba kajing ba mailat jong seng kongres ban merupakan ya ke parlimen
bahkan terikam ke parlimen kalong kajing nong ya kari prokowe nomor ke parlimen hi kediga caka kanu yang dorbar tawaan hi kediga caka kabangin ya tai ya kijing jumpa ba ya kata laban ladai kata ke caka la pentut penwet man la kesi tengah trai kanum la banlong kota bencu sedar tegi pat jung kadi kidi ben skutu ba kajing asap dengan sing kongres ke pelong ya ki bapinum ya cukup ni kumta ko mangilambo ko cepat ni yang Rahul Gandhi ba menteri ki kampo yang ulong bukloy ban jubab dia baru kita jengkeli begidan ke wat numpet yang ran nang yang dorbar face ya kita debate baru tiba kasarta ka proy kan kalawan lam ya ni kamat banyatai ke parlimen bat hadir ke jengatai lawara lu kita ki andat perkin susu ladadon kenu ke jinglek tu ke jing pelat tu ke jingli lan ginu ki kam ki bapo habede bat ka lawai tu ki sama te ka sarkar ka shin